shisha ba u Kpa Bakhuid u buh ïa kane ka thong ïa ngi, Laudato Si, ba ngin pynneh ïa ka mariang, ba ngin ïeit ïa ka mariang. Lada ngi ïeit ïa ka mariang, ka mariang ruh kan sa sumar ïa ngi, ka sa ai ïa ngi ka jingkoit jingkhiah, jingkhlaiñ. Balei buh mih bun ki jingpang shitom ha kine ki por? Namar ba ngim burom shuh ïa ka mariang. Te ha kane ka por ngi wan khnang hangne ban pyni ba ngi burom ïa ka mariang, ngi ïeit ïa ka mariang, ka mei rymaw jong ngi, kaba dei ban sumar ïa ngi na ka por sha ka por. To ngin duwai ha U Blei ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka law kyntang jong ngi lum kine. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ko Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka por ngi ainguh ïa me ba don lang Father Rangbah jong ngi, Father Pius, Bah Cornelius, ki rangbah baroh, ki longkmie, ki samla. Ngi wan hangne ban ïeng sakhi, ngi kwah ban pynlong ïa kane ka jaka kaba kyntang bad kaba kyrpang. To kyrkhu ïa kane ka jaka baroh kawei. Ai ba kan long shisha ka jaka ba ki kynduh Blei, ka lum ka wah kan mih, ki dieng ki siej kin pyndonburom ïa me. Baroh ka jingim ba don ha kane ka mariang kin pynkynmaw ïa ngi, me dei U Blei Nongthaw Nongbuh ïa ka pyrthei ka mariang. Ai ba kane ka law kyntang kan pynkren ïa ngi baroh, pynneh pynsah ïa kaba me la thaw me la buh, ko Kynrad. Kan wanrah ïa ngi ka jingkoit jingkhiah, ka jingkhlaiñ, ka jingïeit Blei, ka jingïeit iwei iwei pat, khamtam ka jingïeit ïa ka mariang. To beh krad ïa ki nongshun ki bymman, ki jingsniew jingsmeh. Ai ba kane ka jaka kan kren ha ngi, kan ïalap ïa ngi ïa ka jingïeit Blei jong me. To phah ki angel ki riewkhuid na pdeng. Ai ba ka Maria Sati, Joseph Bakhuid, Mikael Bakhuid, ki riewkhuid baroh na pdeng kin ïasaid lem ïa ngi baroh. Da U Khrist U Trai Kynrad jong ngi. Amen. Da ka jingkmen kaba khraw ban plie paidbah ïa kane ka law kyntang lum kine da kaba ngi thap kti lang. Mynta ngin ïaid shakhmat, ngin kyrkhu artat artat. Lah ban rwai, ngin rwai ba kan nang paidbah. Alleluia. Alleluia, ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, dei U Trai jong ngi. Jisu Khrist dei U Trai jong ngi. Alleluia, ïaroh ïa U Trai. U Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. Maria, dak jingaiei, Trai un mad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh kwah jong pha u Jisu. O Maria, na ka bynta kine ki dieng baroh ba ngi la thung, ba kin heh kin san, kin ai ka nam ka burom ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long bakhuid kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ba ha bneng. Ai ngi mynta ka jingman jong ngi ba la kyntu. Bad to map ïa ki jingshah jong ngi, wat ïalam sha jingpynshoi, hynrei pyllait na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria. Ko Maria bakhuid, kmie jong U Blei. Ngi ïaphet rieh hapoh jingïada jong pha ka dong khublei bakhuid. Wat kyntait jingkyrpad jong ngi ka jingshitom, hynrei pyllait bad wan ka jingsyier baroh. Kynthei Sati ba don burom ba kyrkhu, U Trai u don ryngkat bad phi. To ngin ïa duwai ko Trai bakhuid, ko Kpa badonbor, ko Blei bymjukut. To isynei kein ïa kane ka kam bah kam san ba ngi la pyndep ban kyrkhu ïa ka mariang, ban pynneh ïa ka mariang. Ai ba kane ka law kyntang kan ai nuksa ïa kiwei ki thaiñ baroh kawei jong ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ban ai ka nam ka burom ïa me. To kyrkhu ïa ngi baroh da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa, bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu ïa phi baroh. Ngi la ïoh ka law kyntang ba thymmai. Te ngin sa allot, ngin sa rah da ka bulldozer ban shna surok, ban allot na ka bynta seng rangbah, na ka bynta ba la wan, na ka bynta seng longkmie, na ka bynta khynnah samla. Tang to pat phin sa ïa peit hi kumno ban pynlut. Khublei Bah Nicky kumno ba shna phi ki ribbon ki mynne ba. Te khublei shibun Archbishop. Kata ka kam ta sngi ka la dep. Khublei shibun ïa baroh khoit ba. Khublei shibun.